Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Dak jingshim khia jong Khasi Students Union North Khasi Hills District Unit hapo jengalam jong President Usamla Ferdinand Kharkamni khar arngot ki samla puli haka undergraduate ki bawan ki longyeng ki bakhamduna ka yo kakot kin sayo ban puli ai klamjing siu ha school ba University of Science and Technology Meghalaya hading ki jindu bu chancellor ka USTM Umak Babul Haq nakaliang jong samla Ferdinand Kharkamni ulo ong bagani ki jing punrung school ki samla ki bawan na ki longyeng beduk kelas dang nedu Islam arja kha khandai ya ka bal shim khia bha da seng ulo banrab ru banalor ki khat argut ki samla puli ka seng kalai kran ru bu chancellor ka USTM Umak Babul Haq ban punrung ha ka postgraduate bat ha ka MBBS na ka benta ki samla puli ki bawan na ki longyeng ki beduk ji kendo jugi nak por sport ni kisnam bat mau yu ba kibun ki samla pule be wan nak loying ka ba kham duna ka jiyo te kamdei ka sin bani kong ndai na du snam arjak khandai ba naliang ka KSU po joka North Khasi district la ju ya kendo yo leu chancellor bor la ju arab ingi nak por sport ki achievement ki ba kumutau snam layo ki undergraduate kumba khatar ngut ki ba layo ban ai ya ka jingpuleh ne klem kono no jisiu tinglai kran ru ki samla pule ki bla kwa ban wan pendap ya jingpuleh juki hapo joka post graduate ni la personal chai ba pe ki don ki longyeng ki ba kham duna ki la wan cha KSU bat na yang jungi la pen pau chai bat na yang jungi ru ila kloi ban irap mat kumju ru kane ka jisdang jong ne ka MBBS sangne nama nak liang jungi hi kum ka sengi kwa ba ki samla pule kinyo shibun ka jingirap nomor kadai ka institute kemudian hane ko ka jilla ka jungi te kadon ka jingia ka benta ka bagi hab ya shong bha i hab discuss biang kane nomor ngi pala bet poi ha ka conclusion ka biang ndai ka bai bat ka jing kundu hi overall kadai ka jing sultanat jungi ba ki kena samla Khasi jungi da ngi compare ndu kisna menshwa ko joka Regional Institute of Science and Technology ka RIS kemudian hangtai hawa kabla sedang naduk senam ajar praja khandai kabla affiliated bat ka nihu ka kena ki samla Khasi jungi kidang duna ba ti por ren kaliang jungi kum kaseng hi la pen sngoi kini ki ai jing penshai ai ki awareness ki samla Khasi jungi ki bon pulis khamsa jangai juga jela dai kadon ka kane ka university la ne kane ka school ba ka ba kini samla pule kinyo ya ka jing pule ka babiang bat kumjuru ya ka jisiu ba kham duna te mentau sedem nilai ki samla pule jungi kala palat yang dihajar pat kadi gawai ka achievement ka ba ki samla hi kila sothu ya ka junul kam jong ne ka school ba hane ko USTM ka badan mar khaput bat ka Assam te nilai kran ru ha bai dei bat ka jing penmi ha ka statement jong personal ka jong u po social media ka bai dei bat ki kene ka eviction drive ka belayat dak sarkar Assam ba ki samla pule na po katai ka jilla Assam kinwan ban pule ne hendrei nak liang ju hui lai jibin syai ba kamdon kum kata la da kadai ki samla pule na po Assam kadon ka institute jungu po Karimganj ka ba usala ban shim yaki hindai nak liang jugi kum KSU ngila pan syai ki ba kanamdon kum kinu kita ki ba kin wara yaki bru ki banapar jong ne ka jila jugi ban ai ji pule klem kono no jisiu hindai ngi maintain bit yakane na du snam arja khandai ba kum ka KSU ka yang ba ki samla pule ki wan long yeng ki baduk ki bari na po jila ka jugi kinyo hi ya ka jingyo bat pulih hane claim kono no jisiu katahi kadang de bat ka jingye buram martiliang kadang don hi bat ka weru ka benung kam hangne kalong nilai i ka jingki step jo kane ka RIS haden kane kalami kane ka USTM ka ba kane ka school ba kalai shibun ya ka jingye erap ya ki samla pulih bat ka wei ka ba kumna liang ka seng ni pensgo sya ki ne ki marjan kum ka Assam ka berjuan penting na ka por nang liang KSU ngi ahi kane ka away ka kentien ka bakadu yaki basobha wat pen mi yakino no ki jing penja burom ya kane ka institute kamtam ya kane ka USTM bat kamtam kane ka affairs of students ai bak students kinyo banyo jing pule ka babiang ba ai bikino hekai ki professor ki wan hangne kin wan dakalti ka babiang kin pendep ya kamram gusuki ndai kumdon kino no ki ba banle politics lane wanle business hane po USTM ban pendu ya ka jimentoi pat ya ka dik samla pule ki boyo ya ka jimentoi hane po USTM undergraduate ngilayo ban thep khadarngut
claim kanu no jingsiu ni dang persyang menta usnem ya ka postgraduate ka ba kadang-kadang ka concession kadang-kadang ka jingkran banyo kanu percentage concession kaju ka poru nilai persyang yang menta usnem ya ka MBS pakinyo sit hendrai kande kadang contradict lang bat ka state government kuota te kata ngin saya penbai haden ban conclude hendrai ya kita ru ka ba nakaliang jong u hok ula kubur balada kidon kum kita ki kuota ki bagio nakaliang ju kat ba ula un ai ki concession kamtam ya ki kena ki ba yo ya ki jingpule ki ba yo ya ki marks ba kambiang bon ai ki jirap ni kena Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu 10,000 hadu 100,000 tingka menta phila banyo hagador lai 10,000 tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo 10,000 seneng pinyo tang san 10,000 tingka amtang kata kawei ki sopti kadai kawei ki design tang naka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mod pran pho no menta hau khandai saw lai riusan pra hinyo lai pra